Kan ni kalau ke jing shisha jong ke jing im. Balada pi kerdu ha ke jing im ke jong pi. Pi lek wat ram nani nang tai. Bat haba pi yo eta karam. Don ki ba ai, don ki be rap ye pi. Lalu pi shim na bang, na pi shim na ki breu. Kam tam hagi ni ki sengi li ki don shibun ki nong ai ram. Smotenat. Ban yo ye kata karam. Bat haba kata ka pisa ka don ha ke kti ke jong pi shisha ka men sim jong pi ka kemen. Ka men sim jong pi ka smotenat ke sngoba. Na ka banta kata ka pisa ka ba pi pi yo i. Ha ka por ba yo am, ka dei ka por ka ba kemen e. Henry kata ka pisa kam dei pat ka ba yo e. Pi haban siu pat ya kata ka ba pi la shim. Bat na lor kata pihaban siru ya kasut jong kata ka pisa. Kani kadai ke jing shisha jong ka jing im. Bakalong tik ha kata ka jing im ka bakan jamin sim ru. Ladangi shim ya ka pop. Ni habangi le ya ka pop. Sngo tenat ba. Ka pop em ka ba sngo bang. Ka pop kam judai ka ba sngo si. Ka pop em ka sngo tenat. Kedan shibun ki jat pop, ke jing di, ke jing bam, ke jing klim, ke jing aurea, ke jing shongkha pragan thai pra sendrang, ke jing hi hi ha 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 gani ka purthai. Sngo tenat. Subang, kau gay enjoy, ngi enjoy. Henry kwa banong ifi kan ka por. Haba pile am ka suntenat. Henry kan mau baka long tik kum ka pisa ka shimram. Pia ban siu ya kata. Ban dei tang siu siu tang ka principle na tang ka try. Ri pia ban siu ru bat ka sut. Bat kan mau baka sut jong ka pop kam dei tengka artengka ka dei ka barem pila ba ban siu ru wat ka shispa a ka shisngi. Tadeng ta kam dei ka basuk ban le pop. Kam dei ka basuk ya ka bapin le ya ka ta ke jing sngoba jong ka perthai. But don't we breu ka Bible em la yo shisha ya ka lat ban le sngoba bat ka perthai. Henry u klem shimla shim kabu ya ka ta ka position ke jong u. Lane ka ta ka kerdan ka ba udon ya ka ba un ya mi lailang bat ka ne ka perthai lane ba un yo ya le lang ya ka ta ki pop jong ka ne ka perthai. Henry ulapen kan ria no yelidi nang ta. Kababel ka kren bat ka ong hang ni lanang pulih kan ka por. Ya ka GM ka jong ne breu. Ya ka pila ban shemro na Hebrew kan nong ba khatway ka khat arab saw ka ongom ni. Da ka jingai Moses sabaw larang ba tre ban khat ya u khun u paro u da jet ban shashitom lembar u pat lang ublay ban ya ka ba yo ya ka jing sngoba ka pop tang shipor. Ya Moses lapen san u ha ka yeng ka jong paro. But udairu lakot agad aga pori ukon jong paro. Udairu uban long utau siem. Udan ya ka kerdan, udan ya kata ka lat, bat ya kata ka kabu, ya ka ba ula ban le, ya ka eke ba uman ban le. Reka babel ka ong hang ni, ba uda jit ban shashitom lembat upat lang ublay. Shimla nyaw yala de ban long kum kita kinong Egypt, henry ula shimno ya ka benta. Kum kita ki pait lang ke jong blai. Ki pait lang ke jong blai. Hoi, haka ba kinjado o Moses uang ade u Hebrew. Baru syash tom lang bat kita ki merau haka ta kapor. Kabamut hero kum ki breu ke jong blai ngi hap ban jet ru ban dan bat ki breu ke jong blai. O Moses de breu jong blai u jet ban ya syash tom lang bat ki breu jong blai. Mdei ban ya sngo bahalang bat ki breu jong perthai. Wala da u yo e kata ka chance. Walau ada yok kat kita kalat, kat ya tak kabu, ya kaba ulak ban le shisha namar, ulak ban le namar ude ukun seim, ulak ban shim, ya kata ka bentan he un shim ya kata ka liang jog kita kinong Egypt ya kaba un le kita ki pop. Henry em ujit ban ya shashtom bat ki pait lang jang ublay. Baka babel ka ong hang ni. Uda jit ban shashtom lem bat upait lang ublay, ban ya kaba yo ya ka jing sngoba ka pop tang shipor. Ka jing sngoba ka pop tang shipor. Pleng ka pop ka don laka limit kakut no kajing sngubhang kakut no kajing sngob tenat ne kata ka enjoyment haka pop kakut no kumba phi shimram labu da kapor ba kakut no kadap kata kapor ya ka ba phi haban sil da phi shimram na bank dan ka time limit dan ki ba thit kali san snem ne nyau snem kum ta ter kapoi kapor ba la phim la ban sil kan bu jing e phi ba la phi shimram na ki breu ki ba shimsut ki bu ikapor bala pimla ban siu pinjenjar dalade yalade tadeng ta kwa banong ifi ladapi shim ya karam jaga pop snoutenat e henry ka kiu man la kasngi bat ka ne karam kan pinjenjar ifi bagane karam ka don kapor fila ban enjoyment ta shi snem arsnem and dalalat nang ta am oh da filalat nang ta ka de kapor jing selang ka de kapor jong ka jing thang ka jing yam ka jing babe pan kwa banong ifi ka pop da lele ru kam dei ka bayo e Tadapi ban
บัดกันนี่ก็ประเทศพี่มันยังสงบภาพกันนี่ก็ประเทศคำได้ก็ไปโยเอเปล่งพี่ฮับอันเซียวดักดอร์กับบารมกับบาเบลกับกรันชัยกับตาบักกับใบนงจะกับปบหักกับขัดด้วยกันได้ก็จิงยับกับมุดคำได้ก็ไปโยเอพี่ฮับอันเซียวดักจิงยับพิมละบันเซียวดักเอฮับเซียวดักจิงยับน้ำมันกับคราวปลัดกับปบบัดกับใบนงจงกาบัดกับตากสุดกับบัดนั้นปอจงกากับแห่ปลัดพิมละชิวบันเซียวพี่ฮับบันเซียวดักจิงยับกับบาเบลกับองค์กับตาบัดกับปบกับวันน้ำมันกับจิงบรายhabala berai pi pun ya kata ka berai ka dok nut ban habala pun ten dala dap benai kendai benai hab khai ya kata ka pop ba sisien bala khai ka pop ka san ka he banda ka la san ka la he ka bakut ka khai ya ga jing yap kata ka di sin ka jong blai ka babel ka da bi thu lu pai kata tading ta ka berai ka wan shwa la pun ya ka berai hab khai ta ka berai ba kata ka berai kan sa he ba kan sa san ba ka bakut ka dei be ka jing yap tadi kita peleng ban lek pop kam dei ka ba sngot tenat ban lek pop kam dei peleng ka ba itnat ka perthai ka shupen yu i ya kata ka jing itnat don wi porlok janga sisien uang ba don ki ba diksiar tadi kita lalai ban thiet eta ka ksiar henry ka de ka ksiar ho de shupet hi ka de kum ka ksiar hi abala yo eta ka ksiar dalamut pen ya ka de tang na jrong ka bla shu suit da ka ksiar reshapo kadai tang kanar sudah. Tadi kita kuah benong ifi kan ini sengi ke momenta. Kapertai em kasusut tang dah kata kaba itnat nalor resapop nani kabatat nagi batat kaba penbabi ya piru aduk kata-kata kaban penduk ya piru lala tiet sibun keksiar hakador juga keksiar ada kamdai keksiar tahu beriu unjenjar dan sibun kibeli bela syatok hari ini kisnem kibela leit no kimut bagadai keksiar dari kamdai keksiar kadai bo susut na jerong kum keksiar Andai capok kam dai keksiar. Tadi kita ka perthai ka shupen internet, ka pen i remdor ka ba. Oh sisa ka ba internet sisa ka ba i pernai. Oh dah shupen ina bar te ka ba internet sudah. Henry lada tenjuk ya kata habala pen ya kata pleng ka dai tang kanar. Ka dai tang le se ka eknar. Tadi kita ka ban ong ifi ka ni ka singi ka bamenta. Wat num shim ya ka pop. Wat num le ya ka pop. Wat num ngobang ru ha ka pop. Marka jing sisa ka long kata pihak ban seu da ka dor ka barem ada fi shim ya ka pop bat fi le ka ka pop ta da wat ju kwa ban shim ya ka pop wat ju pediang ya ka pop kumbo Moses ula kentat ya ka pop nomor utip baga dai tang ka ba shipor utip baga dai tang shklip mat kwa ban ngi fi ka ni ka singi ka menta wanam ngobang kidon ki pop ki balek si tang san minute kadon ka pop ka balak ban long san snam ru ka pop ka dai ka pop bat ka bakat do hi ka long bet ka jingyap ka jinjar tading tawa num le pop nga ka banong hi nu benai ya ka ba mo soitan yo ban pen shoy ya phim dei tang nu benai wat ki sngi ki benang wan ru wat mentaru ka bangadang kren le sngi ka don ka jing pen shoy ya ka ba fin le ya ka te ki pop ha ka jing fi sto bo sim jo blai ru dan po jong phi ngat ba ka man sim ka jong phi ka wat le ya ka ne ka pop wat ju persang ban pen sngu tenat iladi da ki ai jong ne ka perthai ban pen sungu bahai le deki ai jong ne ka perthai ba kita barok ka dai tang spor kan wan ra ga destruction ya phi kan wan ra ga jing jot ya phi kan wan ra ga ji susi ya phi kan wan ra ga jing thang ya phi kam judan ka pop ka babang kam judan ka pop ka bathiang ka pop ka dei hi ka pop ka ba thang ka dei hi ba thang bat ka ba jinjar ka dei hi ba jinjar mla ban pen kelai ka ta ngai tran ka khui phi ka ni ka por ka menta finang yo bor ban sakri utrai pasubha el de utrai ai ka jingkwa ka do no jong phi pasubha ba utrai shem yu jisu ka do no jong phi pdiang yu ka do no jong phi para phi yo shisha ye utrai mdei tang phi enjoy henry finong joyful lene ka ka jingkmen ka badap ka ba shlai shisha dei tang jisu ubala ban ai ya ka jingkmen ka badap shisha ya kata ka jingkmen ka ba shlai shisha ha ka do no jong phi ta daw ong ka jingsu ka jongang ai api ka jingsu ka jongang e no api ong kum ba ka perthai ka ai ringa ai manga yapi tading ta ka perthai kam laban ai jingsuk perthai kam laban ai jingsung ba ka perthai ka nom laban ai ya kata ka jingkmen ka dai tang ka fake ka dai tang ka rongpong ka dai tang ka ta ka bla shu swit nabar ban shupen i ba ka long ka ba dai henry kam dai tading ta to ai bang nom long kibri ka ba biet ban sha pen biet ban sha pen jot le to long fi kibri ka ba start ka babel ka ong kita na Ephesus nomor 1 dekat bakat san
ตัวงินขมิบาเตกุมโนงิยะกุมกิบอมสตาร์ไรกุมกิบสตาร์ดากาบสิลสปายกับปอร์ว่าปลุกไก่กับปอร์จงฟีหากิจงในประเทศหากิบรายจงในประเทศหากิจงเป็นมิลเลียนจงในประเทศในตัวไอ้บ่ฟินเป็นมิลเลียนเนี่ยละดีหาตรายเป็นมิลเลียนหากิจงด้วยเป็นมิลเลียนมันปุลีกตีนกับจงเบลเป็นมิลเลียนมันกระนี่กับตีนจงเบลเป็นมิลเลียนดิสซิปลินเนี่ยกับจีเอ็มกับจงฟีอยากกับบ่าวตรายอุปเปยมอุกเมนบ่าวสงบหาบ่าวเป็นดิสซิปลินเนี่ยละดีพี่ฮีเป็นลองกิบเขียกิบขลันหากระตากจึงลองจึงกับกันจามันเสียมกับจงฟีบ่าวตรายก็คุยฟีกันกับปอนกับกว่าบันด้วยดันประเด็นจะฟีกันในปอนฟีดันชิบอนกับจึงตลอดฟีละเละป๊อปกับจีเอ็มกับจงฟีโดยชิชามันตาฟีสงบทั้งฟีสงบปังฟีละชาเบะนักล็อกนำมาระบบเลยหากปอนมันชัวพี่พิมจุแค่ยังในกับตั้งกับจงฟีละกัดบักพี่มันตากระลับกับจึงเงี้ยกันในกับล็อกกับจงฟีกับละเบะไอพี่มันตาฟีละดูกับตั้งฟีดูอีกคนฟีดูอยากจะกระจิงสุกฟิโดอยากกระจิงคแมนบ่พิมนั่งบันไตรบันกตาพิลาสงกุลมาร์ไปพิองอันดีแล้วก็เกียร์กับมันต่อยช่วยงานมันตามันชัวหาบกันในกล็อกกับจงพี่ก็อ้องไอพี่ว่าจุดดีว่าจุเล่กุมนี้ว่าจุยาเท็กซ์กันไทยว่าจุยาลังซัมลาชนิชไตเห็นไปพี่ยันไปยากาพี่ทำบอร์ไปยากาบัดมันตากระตากล็อกกับจงพี่ก็ละเงี้ยไอพี่บัดมันตากระปอยสกัปอร์บ่พี่พินจันจาร์แล้วก็บัดน้องไอพี่กับปอร์กับปัดกดไอพี่ระดับพี่กลาชิชานั่งไงระดับพี่พายชิชาโชว์ตรายutrai un restore biang ne yeng ke jong fi utrai un sepen bha biang yang ne yeng ke jong utrai un sakran ne ke tengah ke jong fi kan sawan hi dala di shapi rei to ai ba fin im ke jing im ka ba kemen how try ka ba pen so bha yo try wala ba ka 10 minute ke jong fi ne ka ta 10 second ke jong fi kan pen so si yo blai rei ai ba fin pen kemen yo try ba pen so bha ba tang ya utrai nga kwa ban dwai nam ta jong fi ha ka ne ke por ka ba man ta try ne ka por ka dwai nga ker khu yeng ne ke khon ke jong ma dan apa yang juki kita apa yang jenjar namar bakila pediang ya kapop kila le ya kapop shisha kapen kuslai kapen jenjar kapen ketang kapen sosat ya ke jingim ke jongki hingga duai na kapen ta jongpi ke kapor lalu pila kala ka pembut ha ke sngi ban nget ka don baik ke jing pentama ya pi sei ki so jong ke jing kala ka mut ong ke tien ke jong blai sei pen mi ya ki so ki babha ha ke jingim ke jongfi ban nget bo trai ai lat ya pi salai benai mentah ia ka bafin kala shisha ia ka bafin pha shisha lemda kumta kan don ka jing penjat ia ka jing em ka jong phi utrau ai ka lat namar u a hengi ka bor u a hengi ia ka ta ka choice ia ka ta ka rai bangin jit be ka will ia ka bangin rai ma ai ngi ru try ia ka ta ka freedom utrau ai phi ka jing lai lut wa ai phi ia ka ni ka bor bafin rai wa ai phi ru ia ka ta ken ka choice le ni ka ta ka jing lai lut ia ka ba phi phin shim ya karai ban nga nget ha ba phi shim ya karai ban but utrai phin lat bet ha phi shim ya karai phin shakri utrai phin shakri bet kanam dan ka ba hap deng met ong amla la bet na ba jisu ong klamanga phim la le ei rei la da phi don hanga upolu ong ikata ngala ban le aka baro do taw pen shai boringa la phi don how try utrai pen shai bor phi ya man lagas ngi ong try ngamla yarap yang atrai ngamla yarap yang mensim bakhoj para mensim jo blai udan ha jim jo fi pila kala ka bomot shisha ubla kala bomot ulong unong job ya ka pop mdei show ubasakut sa aga pop baru bayai le ka pop bala bala kha arsin pi na ublai no simbai jo blai bulong ka tien ka jong blai phimla ban le show ya ka pop namar ka pop kam dan bor show halor jo pi lai setang ya ka pi le hidaladi kata ka ya de kumboi henre ka bor jong ka pop kala do no la da pila pediang yo mensim bakhoj ya jim jo fi ba kwa man dwai nam ta jong fi kan ga sngi utrai nang kar khu nang pen sle unang ai bor fi ba finala ban em ka jing em ka ba job man la ka sngi onum le pop show wanum shim ya ka pop kan tat ya ka pop wanum jet ya ka pop mre jet ban ya dan bat ki breu ki jong blai baru pat lang jong blai kita ki ba it yo blai pelong perlok bat ki ba it si sai utrai pelong perlok ba kita ki breu ki jong blai am ban pelong perlok ila de bat kan ka perthai rito pelong perlok kam tam bat ublai ada dua ada kerkhui fi wei pui ba fin em ke jing em ka ba command na do menta ka jing em ka ba sok ka jing em ka ba dap si sha da ka meaning ka ba dan jing bot ba ka ba dan si sha ya ta ka jing tmu ka jong blai ka jing em ka jong fi ka dua ada kerkhu ka teng jesus nong em amen but amen amen utran kerkhui fi when I bought fi unang pen sle fi unang pen dap fi ka no men sim ba khoi ta ding ta sai sin ka kwa ban ong fi wanum pediang ya ka pop wanum shim ya ka pop namar pia ban siu da gador ka barem la da pila le pop ban map no trai pai shu jisu utrai udang dan ban map bi fi compare ka pop bi pila le ndai utrai ukloi ban map bi fi marwan khnang de ban rem bi fi wan khnang ban pen ksan ya fi
Pat kat baka por kadang don, shimi kene ka kabu, shimi kene ka lat, marka lenti kadang don. Ngangek, traun ai ke jing im ka batmai fi. Kublai shibon ngin say sempat. Amen.